Nga ïohsngew ma ba mynmiet phim ju sah hangne. Oho, ym ju sah. Phi sah shaei pat? Sah sha ïung ki paralok, sha ïung ki para. Kylleng kylleng. Tang ka pisa ruh ym don, dawa nga ïoh nano. Mynta phi ong ba hap leit hospital ine khyllung. Oh, oh. Te phi ong ym don pisa. Oh, oh. Ym don pisa. Phi baroh, te nyngkong nyngshah ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, te paralok mynta ngi don ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi ban leit peit ïa kawei ka longïing mo, ïa ine i kong iba don ar ngut ki khun, ita iwei i khun iba dang 5 snem bad iwei iba don hapoh 2 bnai. Te ka long kaei kaei kaba i sngewsih ba i sah met shisha mo ban tip ba ïa ine i khun iba dang 2 bnai mo im shym la ïoh ban pynleit ai injection lane ban leit check up. Wat la haba kine ki doktor ki la phah wan ban check up mo, namar ba im shym la don pisa. Bad ruh ka long kaei kaei kaba sngewsih ba wat tang ban pynsum na kumta ïa itu i khyllung ruh mo im shym la don ka sabon kum ki powder ruh, ki umphniang khyllung ruh im don mo ban pyntah ïa i. Te ale paidbah ïa peit ïa kane ka video haban da kut bad phin sa shem ïa kaei ka jingjynjar ka jong i. Bad ïa kaei ka jingjynjar jong kine ki khun jong i ki shem ha man la ka sngi. Khublei shibun. Te kong, nyngkong nyngshah ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad mo ba u la pynpei ïa ngi sha ne ka ïing ka jong phi mo. Te ïa kaei kaba nga kwah ban kylli mo nyngkong, te phi don katno ngut ki khun? Ar ngut. Ar ngut. Ine i khun phi? Oh, ine waheh, ine khian. Katno snem ine pat? 5 snem. 5 snem. Ine? Duna 2 bnai. Te haba kumta i lok phi pat? U lok te un stu shini ngam tip. Ngam shong shuh. Naduh mynno pat ta la jia? Naduh ba por ba pun hi. Ba pun hi ne khun ka duh phi. Te kumba ngi la ïohi mo ïa kane ka ïing jong phi. Ka long ka ïing kaba ym long shuh ita ban shong. Te nga kwah ban kylli na phi mo ba kaei ka jingjynjar ka jong phi mo ba phi shem? Jingjynjar te baroh jait, naduh i bam i dih, naduh i ïung i sem, naduh i kjut shitom, ym em pisa, ym em ïung, ym em sem, te jynjar. Jingkmen ym ïoh jingkyrkhu. Duh i jingjynjar ba shem. Duh i shah kynnoh ba ïoh. Naduh pa ha uni khun bo leh shah kynnoh. Te kumno leh. Shi ïap leh ym hoi, shi im leh ym suk. Te jynjar da shem te nga leh ym tip de. U Blei u ïa luti nga kat shu la leh. Te ka long kumta, shu shaniah beit ha U Blei Trai Kynrad mo. Ïa kaei kaba U Blei un buh ngim tip te ïa kaba ei ka jingjia kaba hadien habud pat. Te kumba nga ïohsngew mo ba mynmiet phim ju sah hangne. Oho, ym ju sah. Phi sah shaei pat? Sah sha ïung ki paralok, sha ïung ki para. Kylleng kylleng. Katba ïoh. Te hangne te ym long ruh ban sah, ba ka long hapdeng, ba long ha khlaw ruh mo. Soh kine ruh ki dang rit. Te ka jynjar hi. Te dei ba ka dawai ka da shen kumno pat namar ba dang ka long jong phi ba dang hapoh 2 bnai te mo. Te donkam beit te ban ïoh kita ki ko sabon, sabon khyllung ruh. Ne kumno phi ïaleh haba dei ba kita? Ym don. Ym don ra. Ym don. Haba kumta phi pynsum da kaei pat? Tang da ka um hi, ñiad da ka thad. Da ka um suda beit. Te ka dawai da shen pat? Dawai leh ym ïoh. Ym ïoh kan thied. Poi u pa ong u shisien. Te stia stia te phone o, te wan o. Man u wan o te i pisa o. Te lia, le tynñiaw chah synrum khun bo. Chah khi, khlem dawai. Kate te thuh dawai o, te thied sabon o, te shisien dam dap nong. Shisien u e mudur te phi. Ka jek u e te dap mo shi bnai bam. Hawa, daw pa ka ïung. U hap tip te, katu kani hap e. Te ka jek u e te ym dap nong shisnem. Ong ba shi kilo u khu te dap mo shisnem u bam ym dap nong. Te naduh ba long la phet kumto te katno sien la ai bai bam pat? Man la ka por hi, te kata te. Te ba phi la ju kren shaphang kane ka ïing ruh long ban phin pynbha ïa ka ïing. U ong ngam don pisa. Ngam don pisa. Pha ïoh hi ka ïing la jong ka pran la jong. Pha jingjar ngam lah ruh ban jingjar pat nga ruh. U ong. Nga don lok hi shawei sha ar. Pha ïoh shito. U ong nga. Te ka mut la don briew shawei na. Oh. Oh. Te phi ong ba hapoh ba dang kha ine ruh ma dang shu ïoh te ïoh phi la hap rah um hi ma hap trei hi na dong ha dong. Oh, samen hi. Baroh khoit. Baroh khoit. Te phi long kumno pat kane ka, phi long kumno ka, phi don jingshitom ei ei? Ah, don jingshitom. Phi long tang kumno? Thiah ruh ym pat nang. Mynno ong khai thiah nong. Te ni kti hap sain hini hap, kata thiah te hap lur kylleng kylleng ni thar tanaw kha hini u kjut hini pyrthei ki. Ham hini. Te kata la kjut hi se. Na mynchwa, na mynchwa, tang rah ni khon bol na te rah chiliang kti da khyndaw kumtu. Te te nya khan khon bu, te i bu le dik thiah hi, te mrap de u ni khon bu se. Te hadien ni te, te khajak, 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 te pra nang au khai. Te hato ki por ba phi pang ruh phi ïoh dawai? Ïoh, ïoh. Te phi leh kumno pat? Phi hap shu shah beit. Shah beit. Khlem dawai. Tang ka pisa ruh ym don dawai nga ïoh nano. Ta phi ong ba hap leit pyn, ba leit hospital ine khyllung. Oh, oh. Te phi ong ym don pisa. Oh, oh. Ym don pisa. Te ba la dei kein ban leit check up ei ei na mynta ine khyllung. Oh. Te mynta te phi hap shu sngap beit kumto. Ki doktor kim sa ong ka um ka jini. Ncha ki doktor. Te nga leh kumno chnu lai. Matang wa nang o, ïoh pait ki da nga hi, ïoh bam ïoh dih, te ïoh lok wa maya ïa nga. Nga chaniah ha u. Te la ka, la man ka man la da ïoh nga kat wei la nga ha u hi chaniah. Nga phone ma phone. Awai ki. U hi wa ong ïa nga ne, maya ïa nga, nga maya ïa pha. Ïoh ai ïa pha. Ïoh riu lum ïa pha. Ngam ju heh ktien ïa u. Ngam ju chrai ïa u. Pau chisien na chipna cha yung pau na no hi no i por ngam ju chrai. Nga tip ïa ki jinglong u wa toh ïa ki u bru wam rap. Ïa ki wam tip te wam rap nam chwa ngam ïoh te jinglong wa sih. Man du ïa chong, man du ïa chem, man du ïa ju ïa jan. Te ïoh te jinglong poi te lai, poi te lai. Ju sa met di hok. Ju chong kam ro u pa ka yung. Ju em. Poi bad te lai. Dui tu le chna chwa nga. Te chna ba oi jinglong ïa u le. Tang wa ngam klam chicken ten. Mchrai, mklu. To ïa ki nga ïa cha. Ma thngan le ïa u hi yang o. Ma kot le ïa u hi yang o. Nga ïa u hi yang o. Nga leh u ka da leh u leh. Te yong wa sih te bha yong e bam e diu i te in ïap thngan i leh. Yong wa sarom u ïa u, u ong o da em khon ha ka wa te. Lada e ki te ïap thngan ki te ïur ai u i te e bam u i lada ong o dep stu ïap stu na te. In ïap ka la hoi. Yong um tip u pyrkhat ïa i. Te ïoh sa te hap tip u pyrkhat. Nang pynïoh Blai o. Ïoh sngewthuh u. La ïoh pynchah thngan i. Nga dep klam ïa o, o, nga nang de o. Ar poi thong de o khi stu sini te meh u pusai. Te to. La man kat o man le nang ïa pait se sephrang. To sap hap sngewthuh ïa u. Mho i beiñ u i kam ni. U ong u jan, em payu go te payu go e kai. Payu du go du. Mem wa ïoh. Du go du. Te ïa ki e ki nga ki de ïu bam ki. Te da nga le mne saram atong pan ki. Lada pan te bam nga ki de ïoh ïu bam. Te nga du o nga chah thngan ni o. Ki du ki, ki chah thngan ni ki. Te he por ïoh teng teng khat khat kam tu ïa pan kaliang i. Te man u pan i man la ka sngi te ki de ïu bam nga de ïu bam. Chem jingeh. To sap te. Hawda maya wi i da dum chwa dam jile dam thok. Te haba ïadei bad i khun i kong jong phi mo, i leit skul ne kumno? I leit skul. Don la leit shuh, i leit skul. Te kumba la shu shong beit ha ïing de. Te ngi ruh ngi don ïa i mo ban ai phi mynta. Te kine ki jingai ruh ki dei beit na ki paidbah kiba la ïarap ïa ngi mo na kawei ka por sha kawei pat, na kawei ka longïing sha kawei pat. Te kong, ïa kaei kaba lehse lah ban ong ba ïa kaei kaba la dep ngim lah mo ban pynkylla. Dei kaei kaba hadien habud pat ka la don, ïa kaei kaban jia hadien habud, ïa kaei kaba lehse na ka bynta kine ki khun phi arngut mo, phi hap pyrkhat pat ïa kine te mynta. Ïa kaei ba kin long kumno kine hadien habud te, ïa kata ka jinglong jingman ka jong ki te ka la don beit ha phi te. Te ïa mynta te pyrkhat noh ïa kine ki khun ki kti ki jong phi, khnang ba kin suk pat hadien habud. Haba la suk ma ki te ma phi ruh phin suk hi namar ba U Blei un ym pynjynjar than ïa u khun bynriew haduh katta katta. Long hadien habud u don ka jong ka plan te U Blei ruh. Te lehse ynda ki la heh kine phi ruh phin don noh ha kata ka jingsuk mo, lem bad ka jingim bad kine ki khun jong phi. Te kitu ki jingai kiba mynne ruh ki dei kiba ngi ïoh beit na ki paid nongkyrshan jong ngi mo, ba ngi la ai ha phi, ba ngi la pynpoi ha phi. Te phi don ei ei ban ong ban ai kata ka jingkhublei na ka bynta ki paidbah jong ngi? Hooid. U Blei la kyrkhu ïa ki. Ïarap u i U Blei. Te ki bru leh ïarap kiwa i. Ïa ai ki ïa i wa duh wa chah. Te ki leh ïoh ki hanang hei chait. Ïa ai ïa snei ki ïa i. Te ïa luti U Blei wa ïa i wa ïa ki hi. Ïa phi hi. Ïoh i nang i chait. Ki leh ki ïoh i nang i chait. Te khublei chibun wa ïarap kiwa i, ïarap phi wa i. Ta kata hi mo, ïa bym ta ka sngi. Te ynda ngi la ïoh jingïarap pat na ki nongkyrshan jong ngi te ngin sa pynpoi beit sha phi mo. Hooid. Te tang kata hi, khublei chibun. Te paralok, ka dei kane ka ïing kaba wan ai jingïarap mynta mo, te i don i khun iba 5 snem bad i don ruh i khun iba dang 1 bnai mo, te block ruh um shym shong shuh mo bad i, te la ïeh shuwa ban kha ïa i khun iba ar jong i. Te ka ïing ruh ka long kaba jot shisha peit. Peit ki la pyut lut ki dei ruh. Ka ïing ruh ka long shisha kaba la jot. Te paralok, ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba mynta ka sngi ka la poi sha kaba kut. Kumba phi ïohi ba ïa kaei ka jingshem jingjynjar jong ine i longkmie bad ruh kaei ka jingshem jingjynjar jong kine ki khun ki jong i ki shem ha man la ka sngi. Te paralok, ngin sa ïashem pat bad phi la shem taïew ha kawei pat ka ïing, ha kawei pat ka shnong. Khublei shibun.